ka Mizoram kala pelim no ya ka Manipur da Chigula no menta ka janmit ka khatwai terek unai weng ha ka jingera ka ka belong hapo kamadan jong ka MFA turf polo ground ha ka jinge khon ban kini ya ka kadan bahlo do jong ka group 1 ha ka ni ka jingera kai kini ki arkan hon kila ya khon tinge bat urang era ka jong ka Mizoram urolu puya ulayo bantep ya ka gol ha kami ka basampo jong ka kalamit hakmat jong ki spa ngot ki pajba ki ba e football ki balayar risa narut jong ni kamadan yele kai ka Mizoram menta kan se le kai persya ya kanangalan ha ka jinge khon ka baningkong e jong semi final. Go!